Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kenang ba onla ban palang lupai kasnam ban palat em ki briu ki badan hapadang ka jing sistem, bat ki badan kam karke ya kasnam. Hakasan tarik mentau benai jembang arhajar arpau. Kawai ni kiseng jong kinong trei jong katnat ka kwat ka khia. Kalawan cakmat ban pelong ye kelempong no senyang ye kasnam. Ya ka bala pelong da ka kenhon jong ka National Health Mission Employees Association of Meghalaya. Ringkat ka jing trei lang bat ka Pasture Institute Lau Mali Shillong. Ya ka ni kelempong no senyang da kasnam on pelong habaros ye benai lenter. Hakaba hakashisngi on pediang tangkumbahan reungot ki breu ban wan no senyang ya kasnam jongki. Kani ka program ka bangi sedang menas ni kalong kadi ka jing request na kaliang ka institute ba khat ka kani ka jingja kani ka pandemic ka COVID-19 but ka dan ka restrictions ha ka lockdown ha ka state jungi barok away te kidan ki blood voluntary blood donors ki bamla banwan ki institute ban donate ka senam jongki te kila request yangi bangin organize ya kani ka program damar ba ngi na kaliang ka organization ngi ju organize na ka por but menta kumbala license ya ju organize kani ka program te menta ka sengiru ngi sedang da ka ba ngi perkhat ngi bo iki kendon ka ba ka government lemba ka health department ke health advisory ba ki ai ba ngi di ban penduna ya ka jinglang beriu palat iksan gut ba ngi di bandon ka social distancing te halor kini ngi kendon ngi penbaj ru ba kani ka program jungi menta ka sengi ngindon kumba tangsan lani hendrungut ki blood donors na kani ka sengi te artat ba ngi baro ngi trai hapa ka health department nginum don por hi bangin ya bo ya kani ka drive man gas ni te da ka jing smut lang bat na ka governing body da kani ka association nilai perkhat ba ngini penbej bej ar la ni license ha ka stio te kani gadi ka sngi ka bading kong ka next slot ka bangi bo ka de ha ka pratrik ka ta ha Friday bat ngi request na kaliang ka association jungi ba ya ki khna samla dan ni gino sendrang kan thai gi ba kloi ban ya donate lem ban ailem ya kani ka Nobel cause ngop ha ban ya pentip sa Pasture Institute dan lemba yang ngi de pio ki jingtip nang ba ngila ban penbej ya ki arrangement ki ba ngila ban penbej na kaliang jungi namar ngi suthu ba ki we ki district ki domla ban wan ka East Coast Hills but kani ka long tangi kini ki basa apo East Coast Hills region hi but lada dan kam ban da habit shaw ni yang bagi mio ban wan ra da ka kali lajong ya kata ru ngila penbej ke arrangement ngin wan shaw na yeng ngin bo iki hayeng ru transport arrangement ngila le na kaliang jungi bat ngi kimi lenti ba kani ka program kanlong ka basaiso bat ngi tip hi barobor baro mo ya ka benefits jong ka blood donation namar kam dadai ka bayo nong tang unong yo mo ya ka snam ngi ai mangi yo nong tang unong yo ya ka snam hendrei kadan ka benefits lani ka jingyo mentoi ya ladi simat hi ka jing ai snam ngi tip kibun kapen sotanat ikamet ka supen ka rejuvenate ngi ong the whole entire system but ki judon hi ki jing mi mo ka ngila ban ong kunja jing tho na ki scientist ki doctors watla kimpat don ki research evidence kimpat don ki clinical traits ya proof ki ni ba hoi ka jing ai snam ka don ka jing penihar ha ki jing pang baro lada de ha ki lifestyle disease lada de ha ki diabetes lada cancer de kini ki long ki benefits mo ki ba ngiyo te ka sagawai ka long ba ngila ban duniat ya ka snam na jong man ka henru banai ti ngi na kaliang ka session ngi jule wat dangai le simet du ngadi donors mentala sansin ngala duniat ban ngai le hiban duniat la at least arsin ha sisnem lada mdade bangadon kinunu jingpang kamut ngaya lada ngalong very healthy donor na duniat arsin sisnem na kaliang ka session ngi don kumba ngadon manga ngadon arngut na kaliang session
namar ba ngihap ailat ikiwe ki bawan nabaru kidan ki badai na kiwe ki para perlok ki baterai na po ke health department kidan ki besu itu kumtu kidan ki bawan mentang sengiru ya kini ka senam da ka ya ka blood bank hadin ba kiladep shim namar ba mentang itip ba kadan kini ka pandemic ke screening ke normal screening ya ka ya unu blood donors hakinu kinu ki sngi ka long ba ban keli kidan ki questionnaire ban keli lada fidan ini ki jingpang ki surgery lani di ot tiap hanem phim long bandi ya kakiat saupura kenta shaban dunia kini gidi normal questionnaire hendrai hakani ka por kan ni bangidan ka lockdown kadang ke extra questionnaire habayadan bakani ngidan ke benta ka baki keli ba pilajuan jingwan em nabari lani piladon kontak bat kini ki positive case pilawan kendo nem siapa ki pilajuan rong hakini hospital kamtam hapo ke betni hospital tigini digi extra precaution ke ba nakaliang ke pasteur kilale bat ya kini kasnam ki store hapo blood bank bat kiju penyat ke supply kat kumbaran kam hapo ka kesorselong bodak kawai namar ba ka pasteur ku mangitip kapet lang ki jingdan kam syakiwe ki blood bank ro hot ngila shim ye ki kendon ke ba ka health advisory ka labu nakaliang ke health department bat ka nakaliang director ilabu kumbang OMP social distancing and assembly of palat yaksan rengut ya kata rung ilabu ikendon takadau ngi klim sya banwan tan bun de kita ikendon